ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Kumshi bentaban kentiu ya ka kamyelek kai sport hapo kadong. Ka Ladnongsba Sport Club ha ka new tarik risau arjar Plie. Kala yok ban Plie Pyrda ya ka Lympung kenjat ball ka bala tip kum ka first knockout football tournament 2023. Ya ka ne ka Lympung la yok ban Plie Pyrda da usamla kis imli secretary ka Green Tech Foundation Meghalaya kumu kongsan harengkat ka jingyadan langru urang ba dong ka Ladnongsba kinong yalam bat kinong kit kam na ka sport club bat kiwei. Kajingilek kai ka benengkong ka balalong hapo ka madan Ladnongsba kalalong hapadeng ka dong mauleng SC Persya ya ka MNU driver ha ka ba ka kenhun jong ka MNU driver kala yok ban kur ya ka nam job dalai la ka wei. Katba ka jingyakun ka baar ka 11 brothers kala yok ban kur ya ka jing job da ka ba penlim no ya ka mai chaprang da sangol la ar.